Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ai, ka pyrthei mobile, ai u tip ba ka mobile ba ngi ngi don hangne ka shong ha u, kumno kren. Mobile can be used. No problem. Control your own force. I will control mine. I'm in control. Ato to. Ki la don bang to. Ngim to la. Ngim to la. Sentral. Ato la sentral. To si wan nung pia pin huli ra. And they can do whatever you want. If you want to arrest me, you can arrest. If you feel that I have violated. Em, ba un tip u Mukul, ba un nongwad trai, ba un da pyndonkam force ngin mah shuh. We want to send him a very clear message to Mukul Sangma. Next time, even better than this. This is just a small town that we are dealing with. Em, they can use force. Okay, it's your choice. It's your choice. It's your choice. Ngi ruh ngi khlem neh khlem akor. Hynrei when you attack a leader, obviously you should expect what will. Take off your mask if you feel that you're doing what is right. Why do you mask? We're not Muslims. Please, they have nothing. They are just doing their duty. Balei phin. You are dealing with law abiding. Ngim dei ki ba phin mask. It's a democratic country. We can protest. Ïa u Narendra Modi leh, ïa u no, dictator. Ba u expel ba ki pynkulmar hangne pat. Da ïoh nong, ïoh nong lang, da ban mih shakhmat te ai ki mih kiwei. It's very sad te. Ban ong ba kito kiba shah ktah ruh. Na ïing ki Khristan kin peit da ka TV na ïing te ka shong ha ki. Ban nga ngeit ban next time la ring ïa ki. Ka dei ka kamram jong ki ba kin poi ban ïashim bynta ka. Katno ngut tharai kiba mynsaw? Nga pat ïoh jingkheiñ, ngam dang ïoh jingkheiñ tu shipit. Nga la shah bom te ma ngam pat mynsaw. Kumba phi dei ba don ba phi wi lam na khmat ne, mano ba sdang ïa kane ka jingsdang ban ïoh? Ki police. Paidbah un don ter ne, mano ba bom, mano? Bom pulit. Em long haba ïadei u paidbah u pulit ke? Sdang. Pulit ke? Ngi te ngi shu pynpra ïa ka barricade. We have every right because you want to march te. Am la ïa kti ke mo? Da ka kti ke ngi te. Mano ba use force? Wan pro ka ruh ka khlem mat ke ka decision. Forward march. Ngin shong beit hangne. Will remain in this street. Te ngam ong ba ka jinghakum kane ka por nga sngew ka dei ka jingjop. Namar kum ki nongïalam ngi sa kren ba donkam hi ki aiñ ba kin don ha ka ri ka jong ngi. La ka long na ka bynta ka um bam um dih, la ka long na ka bynta ka mariang, la ka long na ka bynta ka jingtei ki ïing ki sem ki jong ngi, ki donkam hi ki aiñ. Hynrei kaei kaba la wan syndet ka long ba ngim lah ban pdiang. Te ïa mynta ngi la ïahun kum ki nongïalam bad nga ngeit phi ruh phin hun. Dei ne ym dei ne? Kane ka dei ka rai kaba ngi la shim Bad ngin ap shi sngi ar sngi ïa kaei ka respond na ka liang jong u Chief Minister ba kan don, namar u ong ba ngi da kwah eh ban ïakynduh, u ong na ka liang jong nga nga la pyrshang ban leh katba lah, hynrei ngi mih noh kine kiei kiei. Te nga ong ba kiba kum kine kim dei ban jia shuh. Lada phi burom ïa ngi, lada ngi burom ïa phi, phi ruh burom ïa ngi. Wat kheiñ ïa ki khynnah surok ban ong ba shu ai ha ka kot khubor la tip. Namar ngi ruh la jied da u paidbah. Te ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba u ai kane ka mariang kaba lait na ka jingpynwit ba kane ki paidbah ngi lah ban poi. Te mynne nga la pynpaw ïa ki minister kiba don tei ba la ka ma ngi lah ban rung. Hynrei kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh ngi la sangeh noh hangne. Te ngi kwah ba phin pynsngew sha ka sorkar, ba khamtam sha u Chief Minister ba sngewbha ban burom lem ïa ka jingeh jong ki paid Khasi kiba don ha ka Ri Lum Khasi ka jong ngi. Te ngim lah shuh ban shu shah lehbeiñ, ngim lah shuh nangne shakhmat. Te nga sngew ba kaei kaba ngi kren, kine ki jingeh kiba ki paidbah ki kynduh. Te lawei mynta ka sngi bad nang pynbeit nangne shakhmat. Te nga tharai ka long kaba dei ïa ngi ruh kum ki nongïalam ba ngim lah pat ruh ban ong ban shu shah ban shu shna ïing katba mon mo. Ha ka mih ka ïing kaba mih trat, hynrei ka dei ban da long ki shnong ki thaw jong ngi nangne shakhmat kin itynnad namar ngin ïalam, ngin hikai ïa phi nangne shakhmat kumno ba phin shna ïa ki ïing ki sem. Ym dei shuh ban shu leh thurmur katba kwah katba long. Namar nga la lap ki don ki marjan jong nga kiba shna ïing tang lai tylli rod lai mala, tang ban ïoh ai wai. Te kata kam long kaba ma. Te lada phi la hun ïa kane ka jingpynbna kum ka dak jong ka jingpynïeng, ïarah ïa ki kti ki jong phi baroh.